Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Uba Winston Tony Lingdo, Ubala Shimti Kumu Chief Executive Member Bathamai Jonga Khasi Hills Autonomous District Council, Hakalai Potri Unai Lord Arajar Apusan, Ulapins Kambaka District Council, Kanom Island Dalele Ru Ika Sorkar India Banti Uranium, Napoka Jala Meghalaya. Hakajing Kramikilar Patai Kubor, Hakabe Day Bakajing Turwa Jonga Sorkar, Banai Jinkershan Pisa, Ikilai Liki Autonomous District Council, Hapoka Jala, Makinyo siyo ya katulop jaginaw train na duka shitrek unay wing arajar arpusan uba Winston Tony Lingdo uloong bagi executive committee baga voice of the people party kan kintai mardor ya kan gajing turwa jong ka sorkar uloong ru lada ka sorkar kadan jingmut shisha banyarap bagi district council ladai ban pelat no khamkloy ya ka baha hagapuar ka babiang bagi council kidi ban yo bat ban ailat ru iki district council bikin lum ya ka khajna Kastaan kajungi nakaliang ka parti but nakaliang kajungi ka dai kaju kubor kalong pa syai be pangim pediang di ngaru ni mla ban ham ai jing pen syai shu pi na mar kum bakila tip ni la dep don gawe ka meeting but ketua committee ka set up but le si gini kindiat si ban sawan ngin se kendu biang le si ha sin ka bakhadu bangini yo ban ya ban snow ya ka rai kajungi henry ngamla ban kedan thani ki bangi kren ka ketua committee henry nakaliang jing ka parti but nakaliang kajungi ru stan kajungi kalong pa syai na ru kesni ka bastan na ru kesni baningkom bangim pediang ya ka jing terwa ku mongong mentan ni don ka state ka ketua committee ka bala set up ka state ila yo banyak keren banyak ai banyak beliau jumut ham tu but ngin sei kendu akini keniat sengi ki bangin ke bansawan mungkin kumnu ngila ban ai ka final decision ka jongi ti hadu menta kadang don tang jing keren pat don ka anu ka jing ai jing tho ka jongi namar ba kumbang ong ngidam don ka jing keren ni yo iba kan ga issue uranium ro ka dangshan ni la yo iba ki beriu ki dang ki la express ka ta concern hadin ba ka Ministry of Forest and Environment ka wanra ka to ka office memorandum ka stand jong ka district council be dai ba kan stand jong district council ko mo julong hi kan dai be ya di nginya kham yo ban ya phaliu jing mo chu alor kata tat anda ngila yo ban shom kan ki isi ka batumai kumbangila shimti na do kasngi ka baning kong hi haba ni wan ban shimti ka district council kan long bai kuntu hi imnum dan nunu deputy si Pika party stand kalong very clear. Bang ikwa ban minimize ka jinglot ka jigsep ni ko district council. Ban na sutu ka jingdon jong deputy CM ru kam don gunu jingdon toy. Yangi ka isi ka bat mai dai. Ti nila decide nila rai bai. Nadu ka party ka high command so jong nila dep. Nadu ka singa bring kong bang numbu ki deputy CM di kan sa kan tai. Habis beri isu we know kai chora. Habis dengan level care certificate. Nak kalian ke isu soal sarker apa concern. Aku tu isu bila lah address. Oh nila yo address ya. Te kamdan syu kan confusion na kay. Am kam dat syu nakaliang gajungi bat nakaliang jong kini giseng halang ki bewani kendo yang iru nila yo ban pen snow thu yaki nila yo ban pen shai yaki hegi yeng gum ka district council bat makiru ngak ngai scam bahadu mata kila yo ke jing pen shai hadu mata kalong kum tu kum ka julong ni kini hindru penai kum ada dan sniu kan bah kalong kum tu kum julong kadon ni am kata ga jing ya trailer habang yu ya ke jinglong ke jingman mo kumbang itip ni iba ke sorkar ke persyang nakaliang ka jongi rumi persyang bangin ya don lang hakaju ka nongrem ne hakaju ka page mo hakabay day berkikam na ni crucial decision di penting banyaran Henry ke bapi ong mapi ke share do manta di ke jingkerpat ke jongi ka longba ngila dep tho arsin license ke state government bahkan perlat ya ka share on a timely basis kenang bakam nung duko ka kejing trekam ke jongi na yang to district council hadu menta ka jingyo jingtip ke jonga kalong ba kadang bun ke share ngaparla ban IP ke exam na ba do taru gin saya yo banya beliau jingmot ani banya keren khamshai ladang ila ada banya keren ba state government ku mengumumnya mo ketua committee ka dar ila ada bail ke jingko na kalian jong iskatu ko ni kilat kelenti ku bangila ban na do maswa mo bakalong baik ba kani ka unnecessary spending ke jongi nila yo ban kertil ya kala nila yo ban te la kam ya ka marabang mi pipet igini budget session ke ada ke jongi ru ki sessions ke ada ke jongi ru de ke sin ke peningkong ke bangi tam ke pisah ban ya ka jing pendot ke jongi di ka lat kelenti ka la don yangi
Di kajing kerpat kajung aku bang nilai kerendung mene kalau bang isu ke up community baik baka sorkari kan pelat ya ka share ke badai jom ke district council hakapor ke babiang hakabadai por kanang bang ini yo ban pentelun ya kam but kidon kat tu kat ni ki bang hak pan yo ban ya keren susu ba ke DCA department hakabadai ki kam ki bang la penjana ni bang ini yo ban ini ya wanra susu tak revenue kaba khambun hakabadai ba ke district council andai na kaliang ko jongi kumba pilai hi kini hindri punai ki ba dep ni la yo shisha bante la kam ya ka jimpundut put jom ka district council kumbang la adep ai ki khubor he kini ki khniat banai bla adep mo ka isi ke bathamai ka jongi bat nganget scam ka team ka bathamai ka jongi ban constitute mantaru kumbang la keren hi bangin streamline ni gitu mo ngimnum la shu bangin ya khli ka barim nya ni ka jing bakla ka jong barim nang ni shkhmat kamram ka jongi ka daibe kumnungin wat kilat kilenti ki bangin pensuk ya ki traders ki jongi ru kumnungin wat kilat kilenti ru ka bangin ente lakam ya ka jing wan rung ru jong ki priu ki banabar ban yo ban ya ban le ki khagi ki pateng ki jong ki hang ni apa ka jela ka jongi ru ti kita ki bakan ni ka isi hi nadu ka singi ka basdang hi ni la long very conscious na shim ya ki rai but ki decision ki baham kendiat ban yo ban te lakam ti nganget scam ru ba kini ki kendiat bana hoi na su thu fi kani ka kam dei ka kam ka besuk ba tahap pering kan riu benai ngin yo ban penbet dut ya ka jing ne ni ka konrum kan ram ka pala ne la bun pun snam andrei nget janga ka intention but ka rai ka jungi ka long bet bangin pen thmai be ya ka kam lang di shmat ngin streamline ngin te la kam ya ka ega pengidei man te la kam ngamang ba klem ka jing rap ka sarkar ada ka sarkar ka long so serious sisha ba kwa shisha bakan keniat ka keti ka jing rap ka jung ka shani ka jing karpat ka jungi ka shlong bai ai pelat ya ka share ka por ka bedai ka Khasi Hills District Council hadu manta ka padai ka sinking ship nani ka lieng ka balangam no makan ngam no henry ni kmi lenti ba ka sarkar la da ka long ka don shisha ka ta kamen sil jingkit kia shisha ka ni ka district council ni ya baro lai tili ka district council pelat ya ki shares ki ba ka dei ban pelat ai ni kita ka lat ki lenti ka penginyo ban krong ki revenues ki jongi ke bedai hok shisha jong ka district council but ada ka don shisha kata ka seriousness ai ni ka granin it mo one time gran nani benginyo ban pentelun nani hampen janai hampen ba shishu ya ka council wa it ki jongi hadu matangi pat yo khubor namar ba kumtu fila I ka jing no ka jing ba shem sendet ka lawan ra ya ka jing kendum kendam kendiat ha ka bai de ba ka trijam ka jongi dengan nget scam ba mas nyo ban constitute ni ka isi tmai ngin ya follow up yang ka tu bangin ya bud dia ngilong serious ba ka tu mo namar ba ngi smutu ba khlem ka using nginum la hiru ban avail ya ki funds ki banang sa nang ni shi khamat bagila take up kum mangilai kren mentan ngilai smutu I ba isi am ibla le ki shembor lang ila marmar hi mas nyo ka jing ujor naki MDC si jongi bana po ka oven ila tho ila batha iki officer si jongi ba pensange no ikatu but ngin saya follow up ikatu Hello everyone, this is Dr. Madan Kumar, working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore, in Pediatric Respirology Department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection, and then recurrent cough. So the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.